India Ming ke channel Banwan Rak Kubor Berman Lagasmi. U babu berbor bedai u presiden jongkinong hikai kontrak minta kesengi hak arpuwe trik urisau sengi palai ula syakot sasadar police station hak biadai bat kejingja hak handriu trik jong kejingi ki bat kejingi ya padba hak kejingi keren bat u babu berbor ula yathu bakadau ke ulawan sya polis kedai halor kanong rim baka police department kala ai dak FIR persya ikinong hikai bat kadau ke penlong ia ke police department ban ai ke FIR yakinong hikai kedai bikinong hikai kontrak kila turbet syakmat ban poi hakmat secretariat bat kedai ru kejaka belakang ikinong hikai banwan yaki ka police station kala keno ru bikidai kinong hikai bapenshit iki seng bhalang bat ikiwe ki padba ban penlong ya ke huri hura ha kate kesengi bana kaliang jong uberbor ulakren da ke besai badai ki pulit ki blapen mi ya ke jing huri hura ha kate kesengi da ke jing klumar ke blami hadin ki pulit ki lathang da ki tia gas ke blapen long iki kena ki badan lang ha kate kesengi bikin nyam kinting Henry kejing keno bikinong hikai ki blapen kulmar ya u babu berbor ulong ba umpiang dalai ru ya kane Jing syakot yang aku mu nongelam jong ka MGLPST CTA kalau ka long halor kenong rimba nakaliang jong ka police department kala FIR persya ingi kina hikai ka jing indai berka jingjia akan jutri te halor kata kenong rim nakaliang jong ka jong i officer nang ni napo Sardar police station ila khot ban tokit yang halor tu ka FIR ka bala file na po ka police department persya ai kalau kanong rim kanong rim katkum ka FIR ka bakila ka bangaliyo puli malumala kalong ba bangi ngim sngap ya ka ka ba makikilakhang nila ya turbai chakmat ban poi sekretariat kalau ta te kami ka huri hura kami ka jingya tur hang tu te dai na ka daw bangi angi yalam kalau ta nang ta ka ba ar ka ba maki ki ong ba dai mangi ki ba khot iki sang balang ki wei na ban penlong ka huri hura ha ka tu sni ta na kaleng jongi ngi la ong sai ba ngimdon kanu ka jing hot ka bakar pang yaki handai kedai tangka kajing pentip jongi lengba ki media ba nakaliang jongki kin ni hot ya kajing ya I support lane kajing ya sno pilang jong pajba babun balang dei nakaliang jongki ong ba dei mangahi ba yalam ban penchongsit daga ba ngapertai ke slogan daga ba ngara akti kunta ter te hakajing sia nakaliang jonga ngala ong sai ba kaklurmar hakatu kesengi kamdai ka ba penmi nakaliang jongi kino hikai kadai nakaliang jong ka police department hi hadin ba kaklurmar kami hadin bala thang tear gas bat kawang bom kumtu pen bet he bom kumtu ka penlong yaki khana ki badon lang bat ngi hakatu kesengi ki yating ki yam ki lanyar kumta kami nakaliang jongi kino hikai chenrang ngila ya don kajing ya songset da ka bangi ya Kerauti ainia begitu polis badan hang tu balai pilih kunni mano ba aibor kunta ter ni lakali ki peron hikai jongi te hande na kaliang jongki ki keno yangi dai mangi hi bathau jing klurmar ten ya kata ngam padiang dai mang na kaliang jongi nadu ka life hotrik ngila ajing tip ngila penbena paj ba ru ba ngindon ka peaceful march ban pensngoi ki jing jongi sya ka sarkar tangkata andre andang kila khangum tu na kaliang jongi ni thumu ban poi ba sha po secretariat bakini kinong sinsar ki jongi kinyo asngo ya ki jing ka ba ngi la syong baro si banai hang tu kana kaliang jongki ki ong ba balai phuan ra ba ki khun ba ki ba armet kum tatar na kaliang jongi ong ba haba kino hikai ki dai ki ba armet tikum nong ngila ban jonga kum nong yalam te kam dai ka jong phi sangai no na thai ka ta ka bakla ba te ba maki ki dai ki don ka hok ban dawa wat lagi dai ki ba armet le wat lagi ki ai ru long ba ki haben mi syakmat am ana ki ong penban yang ong ba balai phi yalam kumta te pitip na am ba kada secretary hill kadai ka bala panjari da ki spa sau tengah tip ya kata tang ba hakajing yu i jonga kalong baru ci kata wa shwa ka country trick kila don ke ka puja ka baki ki dekhar ki ya nang tu ha
ki yai pai ba kum tu tika nakadai ka pa chi spa sau CRPC kum mangitip hada ya ki pade ki ai lat kum tu te nakaleng jong ki ong ba kadai ka religious kadai ka religious function te kam kta ka chi spa sau te ngala ong ai ni ai bang ya ki ong ba ladangap khot penlong jing dwai hakmat secretariat da ki hajar ngot hatu ka an kanam kta nam te ki ai nia ban ban ong ba PDU pilong ba pila ban convince kum ta PD pastor ni PD teman san ong ngam dei uai ru hanai ngadai nong song sinong jongkari udai Kristan telarang convince ka bakum kata hatu kata ka am ka an chis pa sau kanam kta tengala ong kum taro te ngayo iba ka jing tokit ka balong menta ka kerokti bai ka de jing bakla jong ikan kai te kumno hikai ngasmusi ba habangi dawa ya ka hok da ka jing jai ka penlong penban ba ngilong kinong pen kheng a nya pok jala te ngismusi ban pentip ya kata jing sisa ka jing thu jongi kadai tang bangin penpoi ka khubor hadin bangila song sibnai hangtu nakaliang jong sarkar ndon ba patiaw ndon ba yo sngo ngilara plakat apor ba wai ka assembly khandru tregru nakaliang jong ki kim sim khia ban khot yangi sa ka jing yakran la ne ban ai jing karman yangi te kumta ka penlong yangi hadin bangila song sibnai bangin yai pis kilap ting kumta te nakaliang jong ki aidao ba dai mangi hi ba pensian te ngala kaliru ikawe ka jing kali ka ba ong ba ka jing le jong ko police department hak tu ka sngi ka long haras ba hayangi kinoi kai kata ka long ba yiki kin thairu la ya sho la ya bom na ki police rang la ya ta ti de police rang te nakaliang jong ki ong ba haba fitur bersama ki ngi men se ban thang ya ki ong gum ta te ha ka jing sngo jonga ka long ba namar ba ngila ai jing tho anadu ka lai photrik haka pon ka ba phra ka jing tho ka bangi ai ka la sai ba la da nakaliang jong sarkar kam ai ka nu ka respond ngamut ban nakaliang jong ngi ha ban tur cha sekretariat da ka jing jai ban pen snoi ki mat ki jing ki bangi don te inshallah de ban sngo thu ke nya kita te ande kendik ha ka tu sngi ka long ba ya ki pulik kan thai ya ki no hikai kan thai ki ba armet ki le ha ka tu ka dur nakaliang jong ngi ngem sngo tanat te maki ki ong ki blame baki don ki seng balang ki ba pensiat ha ka tu sngi te nakaliang jong ngam paliang ya kata namar ba kamdai ki seng balang ki wan ka ai kersian yangi kimdai ki ba syok maki ki aidau ba ki syok da ki seng balang ki khot seng balang ya ki polis ki ba ya khniat unta nakaliang jong ubaya chakmat ubaya lam ha ka tu sngi ngangam yo kata handai kaba ngayo kadai tang kaba ngayo sngo kadai daga jing thang tiar gas jong ki polisi kaba pen khipuk ya ka to ka jing yakhi ke jong ki hadu manta kimpat ong kin sakhot ki we ki pai parnai kai parnong ki kam jong ngiru kum general secretary but asan secretary mat ngathrai but ki we ki don ka teng hang tu komai tep dong ki khot jong aseng balang ngathrai i we kin khot na kaleng jong ki ha ka be de bat kani ka FIR te halo ka jing khot mane pa de phi kan do ba no so angi kan do i don ESI Anthony Kongshit ba DSPI khal ngor DSP tu bo pi fai ija harik tu te ya ka tu ngim yo jingtep namar ba ki su khot yangi na po reserve man kani ban tokit halor ka tu ka FIR ka bangila pha te tip na nakaliang ka police department hadu mantar kim pat ong yangi dilong no ada ka jing yo i jonga ka long ba kadai tang ka jing apen bor yangi kino hikai ba ya ki pajba jong ka jala bangim long syuk de bandawa ya ka hok jongi hapo ka jala ka jongi ayo itang kata ngasusi ban yo sngo ka bakum kane ke hapo ka jala la jong yim dun hok syu ban ya ban pen sngo ki jing jongi la te lut da ka an te kani ka panlong yangi bangin susi kum kino hikai te ngala ong sai ong ba habaya ki sing balang habaya ki we ki nong la niam kam don jing ta ka an habaya mangi kino hikai kan hun barit da ka jingjai ka ta ya ka an te ka panlong ba yangi ke kino ya kini ki we pihak ban cooperate bat ni te handai ka ba ngasngo ka de tang kani yangi lalai ben da ka sarkar kino hikai kontrak lalai ben da ka sarkar da ka ba penduk kam yangi mentala arsnam tanggabai kali ngim don ban poi na sinong da ki hajar ngi kabai kali manta ka police department ka pengat yangi da ka ba ni haban one mi office nakasni seksi isa ai kin ngin le laringi wan ro tikna ba nakaliang ka police department kem ni laringi wan ro tanggabai kali ki jenjar ba ban poi
Kalau bu jing kalau nang bu jing nak kawai kasni syakawai pat ini kinong hikai kontrak. Ka sarkar ka kabalong ka kami jongi ka tip khambha ya kata. Kudu kin tholat nak benta ka jing bha jongi. Isanya ka sarkar umbangile kran mendin bagi chief minister. Kami intip ya kata ka benta kumno ban bha pat ya kini ka babangile kendu baris kata.